ka election committee jong ka VPP kala jit yu Dr. Bat Scam Marbo ba unlong u kertong MP ba unya kun ka election siteng samoy iwe shalong parliamentary constituency. Katkum ketelong kubar bala yu lum ka election committee jong ka party VPP kala pha ya ka kerteng jong u Dr. Bat Scam Marbo syaka state election committee. Ba unlong u kertong MP la ban kedew hangne ba ya ka election siteng samoy hap ban penlong nakadaw ka jengklat no jong i Dr. Ricky Jason Kon hadu menta ki weipat ki party kimpat penbenai ki kertong election MP handai las ngutu syai banakaliang ka party NPP pat ka kongres kin penyang kertong haka election siteng samoy. Na kitelong kubor layo lum layo tu ba kinong kersan ka VPP kelas ngukmen bat bakarai jong ka VPP ban penyakun ye Dr. Bat Scam Marbo bat kermen ba un job suk hakane ka election MP ke bansawan.